Anya kran biang Zelensky baru Putin sachisin nakabantaki kam jongkar rijongki. Habayo ban kran baru Zelensky ngila boki jinkeli ba hato udang la na em banyak kran baru Putin. Badro lada uyo banyak kran ki egi bau temu ban kran baru. Nakaliang Zelensky ula pentikna bakandon ke jingnya kran pon. Hapdeng jongki mentakasi hanrai ai jing tipsu bat kumta ka jingyalang jokin nong tok kubor kelakut ha ka baki arngut kin nong yalam kilak kedup bad yakub lekti nyin yai peteng ban tibnia ya ka ka balakran kumta yai bud yengi Zelensky bataya ki lain basau jong ka Ukraine na ka bentakan no kanu ka jingya te yasu habakeli mentaya Zelensky syapang ki lain basau jong ka Ukraine hato kilong ayu haki jingnya keren bat ka Rusia bat la ungej ba Presiden Trump ula ban penbor Putin nak benda ka jingnya so uong ba don kam ya ka jing pentik kena ka ba hok ba ka thmakan nom ban phai beng da ka ba ong ba om ya keren ya ki jing pentik kena ya ka yo ka kod balayate bat ka EU bat ka Rusia lane ya ki jing tip syapang ka kenhun sipai jong ka Ukraine udawaru ya ka jing pelaj no ya ki hajar ngut ki koidi balaset har Rusia kini ki jing don kam bom don jingete laban rap siu Zelensky Presiden Stov ong baka EU ka don haka kerdan ban yarap ya ka Ukraine bat ka jing kongsan ka dei baka Kiev kan yo ya ka hok ban jit ya ka lawe bat ka jingja jong kahi